Ki arthali ki seng balang bakan thupia ka Federation of Khasi Jaintia Angaru People Maukrwat Circle harangkat ka Khasi Student Union jong ka Maukrwat Circle manta kasngi kum kadak jong ka jing saulem ya kisan mut ki mensim bakodor ki blado ei la ka jong ka jing im ha ka jingjia ha ka shnong mukro West Jaintia Hills kabamar kha bat ka Assam ki lapanlong ye ka jing pakhangi ka office rekam jong ka sarkar rangkat ka jingkerpat ye ki bakin ya snok tilem ha ka ni ka benta hadin balapan buna ya ka non cooperative movement ka KSU Maukrwat Circle dekat ke jing Trelang ke FEGP kui seng halang tinggi ai lembah kan ka kerwo ba la syai ke sengi kandon ke jing thang mampati ha parking lot teh yo Maukrwat na ke benta bengin penpau ke jing sengolem lo ke jing saksiat yap jing kisangut teh Maukrwat tinggi khos no bahaya ki produk prasnam ki bedon ya kata kemensim ke jing sengolem ban yawan ban paulang ban wan ra i mombati ban wan bu tu ke jaka kabangi kun keseng ban krek kalong sibita kadak kabangi pau ke jing sengolem ke jemi ki belasya penyap ki pulit asam teh Maukrwat te ya ki ru ki no ngelam seng balang ada ki sengau badan kemensim ban sim bentalang akan ni ke program ni kersobah marin selek ke porsan bagi janmit ha ka jaka parking jong baritoi ka bentaru ngis ngauban ai kublei ya ki pajba lani kinong kantam kinong tre sarkar ki ba kan ka sngi kila ya trelang hi bat ngi ka seng ban sange ke jing trekam ban le ki office sarkar de nakaliang jingi kum ka seng ni ai kublei kerpang ki bat ngi kerparu ki pajba hi jong kadong kathan ki jongi ba kinong ki bayesha bat ngi spor namar lada ka sarkar ka parle ai nak mardor ya ketu ke jingjia nak leng jongi hing na penjur ki jing ki bat kat ba kapor kan batai ya tangi melak ban ong nak leng jongi ngi wer ngi khot ya ki rang ba snong ki sang samla snong bat barok ki de khot jong ka jaj benreu angin sim bentalang hakane ka jing thang bomati kum kadak ban sngolem ya ki tu kisan ngot ki bala du no ya ka mensem dak ka jing that jubor jong ki pulit nak ka Assam te ngiwer ngi khot ya boro ki long kemi ki long kepala lada don kino ki seng kentai na ki snong ki tau lane na ki we ki seng halang ba ngine sim bentalang akan ka jing tang bombati jungi ka pen ka bangin penlong la sai ka sngi ayo Maukrwat apa parking lot marjan bat ka post office